Kublai phi baro naka Doordarshan Kendra Shillong ngi pdiang sobhai phi hakani ka janmit shakani ka program Doctor Speak bat hoy ngi don rengkat bat ngi mentakas ngi hi doktor bat ki nong mi khmat naki nakaseng niamtre bat niam tendrai hakabang inyo banyakran halor kani ka phang COVID khat khandai ka jingai bat katika te kani ya kani inchim man penong ka kum ki aka series lan bang nyok banyakran bat kinong mi khmat ki ba mi khmat ki jat nyam ba pher khnang bang nyok ya ka jing so tho ha ka rukom nget kini ki nyam ki ba pher ki sang nyam ba pher bat ha ka jing dei bat ka jing ya ta khu jungi bat kani ka jing pangkhlam kani ka COVID khat khandai bat menta bang yo ya kani ka lat yada ka ba lengba katika te ngin sung thu banyakran bat ki ai ki jing ai jingmut jungki ki ai ki jing ya kendu jungki ha ki sang niam ba pher hoi rengkat ru bat ki doktor ki don rengkat bangi ka panel ngin yo banya kran ya flu jingmut halor kani ka phang menta ka janmit te ki banya shim menta ka sngi long I Dr. Duyatra Pade ibade I senior specialist pediatric Ganesh Das hospital I Dr. Omarlin Kindia, I belong I Associate Professor but Head Jongka Biochemistry Department in Edmonds College, Shillong. But I Longru, General Secretary Jongka Senraj, Niamtri, Shillong. Ngidon rubat ngi I ba Hamar Singh El Kharmar, I belong I Khot Jeli Perkhat Kam Jongka Seng Khasi Kemi. Belong I convener jongga seng khasi kemi COVID management team. Tiha kani ka por ngat pediang sobha ya phi barok laingut chakani ka program ka jongi menta ka janmit. Hoi kalong ka program ka bangi sngodon kam banya keren banya flu jingmut ban so thu. Bat ban pensha ya kani ki jing arta tien bat kilo ki ba ka dum ya ki jingmut je perkhat jong ki ba bon. Ti menta doktor lasingan phaining kong shashapi. Habang ipet doktor menta kat sebaya ceneng serum nginya keren betang sepang ni ka vaksin dan ni ka COVID-19 vaksin ni ka takatika ba doktor philaban batai khendiat ka ni ka COVID vaksin lan ni ka dikatika na ka bentang banyadai ka COVID khat khendai bat balai badang don kini ki jing artatien lan ni ka jing simpon ni ki patba ban sim ya ka ni ka tika kublai shibon bala itu ki jing keli jong fi Ngasyaban poi kata ka jingkeli jong fi ngasyukwa ban penken mau biang ya ki pajba bakin snguthu ba mentala don sisnem steng bengila ya lingba jong kene ka jingpang COVID-19 ti hakene ka jing ya genti jongi hakene ka sisnem la baladem ngilai I babun ki pajba kila yo ikene ka jingpang bun ki bala jam bun ki badang yo ka jing sumar badan ru ki bala khlat na kene ka slapat thai ka jongi ti hakane ke jingpang ki start doktor ki scientist lene ki bor ki bedai pat katnat jong ka kwat ka khia kila i persang yale man phai kanu kalat kelenti bangin yo ban yadai la de na kane ka jingpang ki kumta kila na lor kita ki lat ki bakila batai shwa man shwa kum ki ta ki covid appropriate behavior ki balong bandeng mas lene ban nomya jan than ba iwei social distancing ni ban sai ikikti dekat sabon barka hand sanitizer dan plus bangin avoid ni kia bande seki gatherings ni ki baya lum ki pajba na luar kini ru ki start scientist kila wat sho ya dawai lane uta kunja dawai ban yada yang ina kan ka jingpang tigi don box shibun bangin layo yung new dawai hakadur jong vaksin Kabas ngausi penat kolong ba da lo bengila yo yung dawai vaksin ki breu ki pajba jong kari jongi kidang kentaj dane kidang randin ban ayung new vaksin kidaw kilong balai kidon kidaw kilong kibabon handai ngan su batai fi ana general term mo ke ba su sim kolom ki ai kidaw ba penlong ki breu ba kinungan sakmat ban ayung new vaksin ha ka jingpet jonga marwai lese kadai kani ngamla ban ang kadai sisa dai ka yo kadai kini kidaw kabaning kong ngasngo ba kadai ka attitude jong ki breu jong ni kidan ka attitude ka ba kibam sngo kim sngo ya hap ni kim sngo nget bu don taw jingpang vaksin bat kim sngo perwa ni kim sngo nyau ya ka jing batai jong ki doctors jong ki start science ya sapang kani ka jingpang kumta ki ong dangim ay ka vaksin ru om lelei ki yai bet
klem sui nyau ya ke jing pang klem sui nyau ya ke jing du ki men sim breu hakani ka sla perthai ka baar kolong ba fitiap ba ki breu jongi kidang ap thu shwa kidang sngap thu shwa leni kidang pej bakat nu ki la shim ka vaksin bat ki bala shim pada ki ja ayu ya ki don side effects ne em leni kin pej thu kin bat ai ba long sneuk nang bakin yo alat bakin nam ai ka vaksin ke balai ke long le se baka jing ting leni ke jing bam artetien leni ke jing bam shania ya kini ki dawai vaksin klem dal wat ya ke jing shisha ba uni vaksin utrai kumno leni yada yang ki breu kumno kabasan ngasngo ba ki don ki reu start mo ki ba reu ki ba ai ki khubor ki ba lamler ki bam dei ki jing shisha ki mengikut ak tien tharang ki fraudsters ki ban nang ba ban kren ki ban nang ba ban batai de ki jing de ki khubor ki bam dei ni de ki jing de ki khubor ki balam ler sudah ban penrung ha ka skor de ban penrung ha ka jebeng jong ubabon kham tam ha u breu ni ki breu bedang don ka jing duna ka jing start ka jing tep ka jong ki bat ki ru ki snap ba bat ki pensha skor ba ki ne ki jing kren kumta ka ne ka jing ka ne ka khubor lam ler kadang tur kadang ya chaprang kadang ngam susu sekini ki kendong pensot jong ka snong bro ko wei nakta kadaw ki breu ki khamshim ni kanika jing khubor lam ler kabasaw ngulong ba let's say the communication skills jongi ki breu kampat ngimla ban batai sai ba ya ki breu ki pai ba bro khot ya ka jing pang covid nani ya ni la ka ya ka dawai jong vaksin ubala ban ya dai kanika vaksin besar kolong ba ke one of them issue ni ke mild issue ke ba sedang mo ke ba shwa bangin ai kini ke vaksin ke de ke technical issues baki ong let's say ba men shwa bangin yo ni vaksin kini ke dai ke bladam ni have register ni have online ni have le ki ai na ko online ke ba bonsen ki brio kim lai ban yo ke network service ni kim don phone ti yo se ki pen thut le ni ki nya no ban ban late chaprang ban ai ka vaksin hendai ya kan yang akwa ban pensyai ba menta ka government na galiang sarkar ru ka klem ai shu ingi kita kila ban late be ki jaka ba injection ba kila ban yo vaksin ru ka ban riu ko long le ka dei yo mi bi ka dei ka jing ngai be mo ka jing ngai be ka ba bon rukom ka banga tharai ki wo paneles jo ngai kila ban batai khamsha ya kata but sakabai ko long ba hari jongi hari jella jongi ru dengan shim specific ru ngi buon ha ki tien ki thalej bangi dan ki languages different languages bangi yo imo ti yo le se kane ka jingkren jongi da ka tien ka bakim sngo thu ru kala ban penlong ki bre bakim pat sngo thu ba ya ka jing dan kam ban ai ka vaksin ti na kalyang jonga ngatrai ki dei buon na ki ne ki daw ki la ban ki banam dei ru ka jing sisa handai ngasukwa ban pensai ki bre ba mdei ban don ke ke jing thut ka jing ngut ka jong fi de ban ya chakmat de ban one eye ke injection khnang be fin jada om tang yele de ne ki bahayeng hasam ke jong fi ba ru ya ka shnong ya ka thau bat ya ka imlang sa lang baro ko we to khubli shibon doctor pde ya kata ka jing penchai ka jong fi te mental ngan phai pat sha i doctor kindia te doctor ngle asngau kat tu mo i doctor pde la batai nasi kini kejung septing tengam tip kejung syam kejung pi ha kani ka mo ha ka sengniam ka pa pi don hatu kadang kadon em kani kejung septing ba kani kejung artatien bat ke ai ka ba penlong ya kani kejung septing ba kejung artatien nangkong ngan benrap ya ka ai ka ba iong doktor pedi habai dei bat ka kani kejung artatien ya ka vaksin nane ka tika ka bagiong aktin parang ka vaksin hesitancy kadai ka ba dia setalak ka perthai is a global phenomenon but kamdai ka dang thamai ru kala long ka history ru ka ba naru menshwa hiru kini ki vaksin hesitancy kadon ti ki daw le ne factor ki ba pelong ya ka attitude jong ki breu banum accept ya ka vaccination
kilong kilai teli kisi complacency convenient but ka confidence complacency galong kombayong doktor ba hadok mentah dang don ki breu ki bom nget bau don ni covid jeng pang covid hak ba thai baro gawe la sa phoi lak ki breu ka layap hi India do saulak hak jala jongi sijar khalangot ki layap dang don kum kini gijat breu ki kunhun ki bom pat nget ba ka don kini ka jeng pang covid ki ong bet ba ka dei ka to ka jeng pang flu seasonal flu ka ba Judon barok si kata. Nah kata kadau ki ong ba don kam ban ai vaksin. Namar kedai kamdai ke covid kedai ke seasonal flu. Kani kaya bah. Ham tam ha kitu ki breu ki ba telot ke bor perkat. Ba ki pediang ya kata ke ba ki ong. Kini ki kenhon haruk mentah kimpat nget ba kadon ka jingma lada kiyo jing yabit yaw ni ujung pang kata dei ka kilong ka complacency barrier nyong nota confidence ki barrier ka ba ki dang artetin ya ka jing terekam lani ya ka jing sengan jong ka vaksin kila imha kani ka juk ka bathamai kila tip kumno lasna ya ki vaksin Handrai kini ki kenhon ki dang don hi ki badang artetin. Ngimong tang ya kitu ki batlot ki jengmut jeng perkat. Lani ki badang dona kan jeng nang jeng start. Wat ki breu ki balanang la start ru. Ki dang don kum kita. Tikawe kalong convenient ka ba ki sotho ba ka met ka phat ka jong ki ka sya ba kin ai vaksin. Ki sotho ba ka bor met jong ki kalong banai vaksin. Tang ba kim pediang kini ki thi si ki ba yong ki padai ki dawa jong ka vaccination hesitancy habai dai bat ki banta jong niam tharai ngen sayat pat cha segi jingkeli ki bahdin Kubli shibun Dr. Kindia mentangan pai sha iba Hamar Singh tiba haba pet yakni ka hapet yakni ka jing keli menta mo has phanga ka role lani ka ni ka benta jong ki sengniam te ka ai ka jing sngo jong phi lani ka jing yo I jong phi halor ki kendon hatu ka niam ka bu ne mi kita ki kendon ban persha lani ban khang yakni ka jing ai tika kublai hakan niam khasi niam tri mdan jing khang ya ketika bat ngi kentu kan pham ya baro ban syam ya kani ga jing ya da kawai na kisimbo perkhat bajanai jong kan niam kong ban it ya la dia bat buram ya kiwai hakani ka por ni haban it ya la dia da ka ba ya da ya la dia da ka jing syam ya da ka jing ai tekka kani ga jing ya da ka da ka buram ya kiwai ti ngasngau ko ban percaya kan dia ban kwa ban guru ha bi dai ba kan niam jeng ngat jungi yong bo blai dai nong sam benta nong ai benta ti kum taw la ai yang i khun ben rio i wai pai wai lai jong i sat phang hakani ka khap ni dai man shania ai gitu badan ka sat pekerpang ban wat ni kini ki dawai ida shen benda ne uni da na uni khniang ti ngila syam ba kemudian ke i bakhang i para sang para nget kemudian kumbo fi ka jing kli ba fi bu i menta ka dei tang ka kamram jongi kinang mi khmat kinang kitkam jong ka sang man kintu ka pha ya ki da ka ba pensu thu kumba ila penshai doktor hakani ka juk menta kelab buon gi jing tep but indon gi lat pathai khubor ki rensan ki social networks ki ka juk jong ka information technology ti kala juat ban tep ke ka badai na ka ai ka bom dai ti ka dai kamram jongi ki pat ba
ban sung thu ba ngim dai ban ngi dai ban sung thu ba ka jing lai lu jong i ka ya kan kat bat ka jing kit clear ti ka problem ka wan ba ka jing ya ka wan na ka ni ka jing buon jong jing tep but ya common man kam tam jenjar ba ban separate that from fiction and from myth. Yeah. तो खुबले शिबोन बा हमार सिंह ये कता के जिपन शाजु भी बा का सिंह नियम त्रि बा नियम तनरा ही कमदन के जिंखांग ये की खत जों का सिंह नियम बनशिम बनता हागा जिंगशिम या कनिका tika menyada naka covid naka jingpang covid khat khandai te ngan phai biang shai Dr. Kindia hatu Dr. Kindia hatu piso ya ha ba let's see ki briu ki ong ba kani ke jingwan uni uknyang jingpang lani bawan kanu jingpang kadai ka jingle jung ublei lani mo kadai kata ka jing senang sempat jung ublei yo kun benliu hatu piso ya ha ne bat kata Syuaban poi sekata ka jingkali jong fi ngadon ke ka bang kwa ban persat hang ne kham tam namar ba ngi so thu ba kani ka program ka dei ba kin sngap ki riu pai ba kin so thu ba ya kani ka banta jong ka jing atatin banai vaksin nyala dangi fai sa history ki ong ba ki khraw perkhat niam la ni ki theologian ki persya ya ka progress jong ka science la ni yo ki jingkiu jong ka science na do menchua in the interest ya ka ba ki ong in the interest of the dogmatic theology kata dei ka ba na do menchua ka theology hi dan hi kiniam ki ba persya ya ki jingkiu jong ka science ngi tip na do ki jingi tho khana jong Galileo na do jing tho khana jong Darwin nrai hado menta hado kani ka juk ka menta setelah ka perthai wala dangi im ha ka juk jong ka science ru ni dang sem bada ki pho hajar de ki pho hajar de ki lak ngot ki khlung ki khana ki yap na ka daw jong ka jing kan taj ya ki jing sumar da ki dawai ha ka kateng jong ublei kamau ya kawai ka kot ka bang puli jong Dr. Paul L. Offit ka ba wai kateng bad feet ka subtitle kadai when religion undermine the modern medicine haba kan yam ka kam khen kor ya ka dawai ke desin hang ne la tho ya sibon tali ki jinglau ji seng jong yu ki case kadon goi ka case ka bang kwa ban pasat hang ne ba kidon ke angut sijur kita Harvard bat ka Catherine Scabell ukun jong ki uyo ya ka jingpang pneumonia da kita yau ki syong hayeng ki duai man kasngi bat step ban met kat hado kasngi jong ka April khat lai trik u arajar khat lai ki hab ban phone yo doktor namar ba kali I ba khun jong ki ula kham stom jor u doktor bran poi siyeng jong ki om ban yo ban sumar hanrai ban declare lani ban pan bana ba khun jong ki ula klat Kamun suaru hau arjar kendai kon jongki uwei uba dangdon arsnem karta taru ro ya jing pang pneumonia uklat kini ji family kim ralai salene kim sotho ba ki jit ya ka jing dawai bat ki kentat ya ka dawai Kiong they choose prayer instead of antibiotics. Man treat the pneumonia dari tang dawai antibiotics. Hoi, kajing dawai kadai bodon kam. Kajing dawai kadai ban yai rangkat bat kadawai. Te kibon kisanyam kidan kisanyang la dengi pule ki history
ya ki jing tho ki kat niam ki don chibun ki ki ba yadai bat kani ka banta ki ba hakani ka juk banta nga so ba kum ki nong la nem ngidai ban pen so tho ye ki breu ba bangin chania tang hakata ka jinget ka bong tang ka jing dawai la biang ngidon kam ya ka dawai ka ba yadai banta bat jong covid ka dai ka dawai vaksin ka ban yada ka ban yada yang ni kawai na ka daw ka ba kini karukam perkhat niam jong ki khatu kan ni ki niam ki ba kraw ha ka bathai ba ki persya ya ka vaksin ki ong ba ka ba shna da ka ba exchange ya ka non human to human body fluid da ka ba wanra ya ka bentan na ka met jong ubam dei ubreu how breu kum kene ka vaksin ka mengisna ngi ki ong na chimpanzee hanrai nga ko aban pen kamau hang ni pat ba ya ke insulin kabala safe ya ki jingim jong ki breu menta ki bapang na ke sini ya kane ru lasna na ka ju kanong rim kabangi ong ka recombinant DNA technology da ka baki wan ra ya ki ka jin na breu how u bacteria takata ka ki ju principle ti balai ba ngi kung kinong ilang niam ngi dang so tho bakla ya ka jingya chikmat jong ka science ban sip tane ban ya da ya ka jingim jong ngi kibreu ta ka daw ngi de ban pan kamau ne ba blai u ai ngi ki kun ban reu ya ka niam bangin la ban im ti breu ti blai u ai ru ing ka bor parkhat ban yale persya pat ya ki jingpang langba ya ki jingwat ya ki lat wat benya bathamai ki discovery ki invention ban pen koch pen khia yaw khun ban reu yaw khun ban reu ban yo ya ki jing pen koch pen khia yaw khun ban reu ha ka ne ka juk ka mamanta ka sayan bat ka niam ka de ban ya rengkan ta ka daw nga ko ban karpat de ki nong pech hang ni ba kidai ban yo kore ka science bat chani how boleh what are to ten ai ya ketika jong covid na ka benta jong galawi ka jongi ku boleh doktor bat kum tak mung jing kli ka bang kli fi haswa ka ong bakidon gibriu ki ong bam kani bro khoi kade bo khun ban riu ula mutlap ula rengkang pelat yu boleh na kata kada boleh ban sempat bat usha kini ki jing sitom ki jing pang banwan te pidon ban rap halur kata pat doktor kata banta long kumni kin ha ka society ka bangi ong ka primitive society lane ka prehistory society kata ka por ka bangi dang im kum ki reu klau mo ya ka jingpang la batai sai ki ong in the term of spiritual lane religious rather than the medical term ban ya ka medical term ha baro silantar jong ke history ya ka jingpang jong bon na baro hi ki culture ki ba don hang ni ha thai ki nget ba ka dei ka ka ba ka dei ka jing penjenja jong beli ya namanta ya ka pop ka bangila mela le la ne ngiong ba one lost favor of gods kata dai ka por ka juk jong ka kiong ki age of ignorance mo handrai mentang gidan ha ka juk jong ka modern science na kata ka daw ko abanong ni ba ya ka jingpang ngi dai ban define ne bantai ya ka ha ka medical term ban treat ru ya ka da ka medicine to khuble shibun I doktor kin dia ila pensya ya kata ka ai ka ba mo ka ba kibriu ki song thu bat ka ai ka ba ka don kata ka jing pen shisha ka ba dai ban kemno ba kamet ubriu ka pang bat kemno ba don kam ban sumar ya ka te doktor pedi khendiat phila ban pensya halor kani ka mo kini ki facts ken mo ki facts tani jing shisha ki be dai ba kani ka vaccine
kenang wa kumnu ki briu kin sotho namar menta hi kin kali ki bobon hi menta ki kali ngim detip ha moi ni ka vaccine don ayu hang to vaccine to doctor kin dia ila batai kin dia moi kata ka rukom long ka vaccine ki bajing arta tien ju ki briu hi ka dei ba kum ta kim tip ka don ayu hang ka vaccine but mo ki nget menta lai pujai ko mo phila ong menne mo bagi ta ki fraudster la ni kita ki ba ai ki fake news mo ki khubor lamler ki batai da kumni ba da kumtai ba lesi kata kala yorung score ki brio ba ti kumta ki kali don ayu kan ka vaccine kata ba don po vaccine kan rung ka met jungi kan long kumnu ti ki kali ba ki wat bania pin batai khindiat pen syah lor kata doktor kani kalong ka jing shisha namar ba the science of vaccinology kalong ka science ka ba thamai ka ba ngomong ka ba thamai ka ba aslam tang ba ka ba kadai ka jing sham thamai jong ka science ka ba la change se la penkala ya ka dur jong ka jingyada jong ngi ya ki break pajba na ki jing shitong ke babon kani ka vaccine actually kani ki vaccines ni ki tika ki mangiong ki trailing ba kata ke immune system jong brew ha ke immune system jong brew dan arjat fi dan innate immunity but ka adaptive immunity ha kini ngan subatai melumalak nang pepin sus ngotu mo kalong ba ki hakane ke innate but ke adaptive immunity ka body jong ubreu ne ka met jong ubreu kla don lupa kita ki bor yale mo ki bor ki cells bingi ong hapok met ki ba tang shu don aka hak ba yo dong hapok ka met ubreu kini ki immunity ki sedang bantrekam ki penmi kita ki sipai ini ki antibodies bagi ong ki bala ban tur lek balak ban peniap yuk nyang jengpang boyo dong kapok kamet jungi dengan bing ai kini ki vaksin pada kini ke vaksin ke pen reinforce lene ke pen bon chesho ya uni antibodies badan pok kamet jung breu kenang bakan yada ya ubreu suppose menta bu ubreu bampat jo ya kini ke covid yo infection de kini virus da bongla ai lupa ke injection kemudian kita ke antibodies kel up shrak hapo ke met jung kenang bakin yo kem kloy yo no jingpang kenang bakin yo ban penplot le ban peniap bor yu kenang bakin num yo ya kata ke jingpang ke ba jur mo di kini ki vaksin pada ki snai ka hakat ki da snai ki hakata kurukam baki bu de ki inactivated virus kemudian kita ki virus ki bala yam baik la snai ki kata ke do deka ke ong doktor ayu di teknologi ke bethamai kenang ba kemudian ke ban pensniu ya kemet jung breu ki kumta ki breu kemdai ban snu thu bakala ba ladangi tau vaksin ba mentale le ba vaksin ba ki la sna ha ka rukam ke bakham kloi mo man swati ki ong kisem de ki snem ban sna yo vaksin nei ndai ha kane ke por jong kane ke pandemic yo vaksin jong covid ki la kham sna kham kloi hendai kamut pada ba kisna kloi klem dapet ya ke safety klem dapet ya ke jing ya ki side effects jong ta vaksin kita yat hi de ki trials kita yat hi de ki research kenang ba ladangi lada long ta vaksin unnum pentelat lani pen syutom yu breu henrei u yada ya ki breu na ka jingpang covid ti ki breu kim dei ban snuthu pakla hendai ki dei ban ayu ne vaksin kenang bikin yada yaldi bat ya ka long gieng long sem ya ke imlang salang dukum cha Kamamut doktor haba ki pediang ye ka vaksin nomor kidon baik kita ki ong jing syapting yo makani ka vaksin karung hamet kapan kelador ya karukom mo ya karukom long ne karukom behave jong kamet kumba phila batai mentan ke innate immunity ba adaptive immunity bat nge te kani ka immunity la ne kani ka bor ya le ka ba yo lengba ketika doktor hatu kalong ya kaju bat kani innate immunity mo kata ka don lupa ka bor ya le ni ka ya per ni hakanu kurkom phila ban bat saya kata hendian ke innate immunity actually kadai ka bala don lupa hak immune system jong breu ka don hak skin le ki mucous membrane jong breu bagi kita lengba kita ki cells bangi on ki macrophage so many cells ki kita hangta kani pada ka yarap pada la dakiyok ka first line of defense kadai kata innate immunity ka ba tang shurung virus dan tang shurung unu knyang kini kila yang ban supplement ni ban attack ni ban mi kita ki antibodies ban penyiap yung nuknyang dai dekini pada ki cells penmi pada kita ki
T cells, B cells, ke cellular immunity bagi ong, pada adaptive immunity. Kabak ban supen enforce biang yak jeng mi jong antibodies hakamet jong break nang bakinang yo abort susu ban yale persya yo nu knyang jengpang. Nei. Te bangi keren pada kini ki antibodies ke long ba dan bangi yo antibodies da natural infection but dan pada bangi yo da acquired. Ke natural immunity ke bangi ong bangi yo ki antibodies da natural immunity ke long ba virus ula yo rung hapo kamet ubreu kempat yo tika mo ula rung ka virus ka met jong ubreu but kat ke badan ki antibodies ke badan hapo kamet ubreu kelai le persya yo ni vaksin ayo ni virus nang ba unum la ban yo ban multiply lene ban replicate lene ban penmi syo ikta ki virus hapo kamet jong ubreu tikat bakila na natural immunity kila ban penyau hendai ke don pada nama ke immune system jong berdeu ke depend lene ka syong haka bormet jong berdeu fi da ba balarang ba ukhamduna kata ke immune system lene ke immunity jong kumta ke bor yele jong ka khamduna da fi pe pada ki khana ki samla immunity jong ki kham klan nama ke ka growing period te immune system jong ki kadang kham klan ti kumta ka syong haka ta ka immunity jong ubre hi mo bakin la ban yale persya yo ni immune system ka acquired but hakane natural immunity ru ki penmi ki cells kan the T cells is involved ki penmi ki so many cells ki T helper cells ki memory cells ki mot ba ki pen rung haka cells ki pen rung ki cells ki yo kilong la kila Ikan mau yu tu virus kan so that the next time biki infection kyo ban attack dengan you kan tikadai kata ke natural antibodies ke mi da ke bayo ya ke jimpang kani ke acquired immunity pada kolong ba ni reinforce ke antibodies hapo ke met jong bre dak bingi ay ke vaksin ni pendrong do inactivated virus hapo ke met jong bre hakta ke rukam ba unum pensnew ya ke met pentelat ya ke bon met jong bre hendai reinforce pada ya ke immune system bahkan develop sesuatu kita ki antibodies ki bala ban itu kloy uni virus lada uyo bandung hapo kamet jung breu ti kumta ka difference ka kata bat ngatharai that is the most simplest explanation I could give for तो खुबले शिबोन डॉक्टर पदी हशवा बंगे जब तंग बिंग एक ने गजिंग करन गिंजे फाशो खिंदियात छि गिनी गिजिंग पन बना wa apasnya hopi hajing itu wa ka tika lene ka vaksin ka wa ikon yong ka niam tre ki wa ho po ipat yo yong ka sena juai da bon ke de pendep ya ka vaksin em ke de pendep ya ka dos ka wa ale barkam jo ka dos ka nangkong hado gini kisni hado ne kisni siap men om wa ne liang ki kon yong ka sena juai de pendep ki kamala nya pra persen plus sudah dapat ya ke vaksin. Wahai jo ipor apili yawaro ki nong tong chnong mong ngadui ki kon yong sana juai yawaro ki nong tong chnong ku em juai hajan hills wa hawaro ki thau yong ke makhalia wa top hile smart upendep ya kan di ke vaksin yoi wa ka jing kita em ko hajan yong i kan kamte nga kamu nong yalam Wata upai ya kasana juai hagan ni kapor dependep ya ka vaksin ko nangkong hakali tarik ubunai mat ya ka aran dependep ha ka khanru tarik april yang gani ka snem tara kamte snyau skema yen hakmat yang pi wasnyau em hok wo pon bor ya pi wasnyau ha pendep ya ka vaksin ada em hewan ni thau ngau api ya kal air kawasi ko pen si es nyau tho yang pi kanang wa yau pi jeng kita kamu ang ikitin ubulai la uyarap wi la di yarap i pun di yu yarap i hagan ni ka por ko em gani ka khalam to pendep i ya ka vaksin katte de ya suk langi kam ki nong thong chnong em borom yong kani ka district wa ka state yong ro ko wi nei phai le wa la do wi aran ni wo pendep ya ka vaksin ha ka yung da ya kujut lang waro teler pendep waro ko wi ka thnda yung kata dia sok lang kini ke kujut ukuria karan go ne ba I sistem de vaksin ni kat kam ke jeng hikai yong ke health department de em kita ki sipai ki bawida ya do ya pran yong I
kiwa penklan ya ka immune system ka yang nga ka yang pi la dem kawan ka jengai ka wi ngaji kam hakani ka ri India ka yang i ko angi ka secular democracy ye ngai kawan ka niam tangwa karpara ya waro kiwa mata kam ka nong yalam yang kini ma phera siapa ye kra la mo po siao tho bakla ye ki nong bot mo po siao tho bakla ye ki nong nong nang wa yo suk langi kat kama dekut kepor kat kama dewa kepor upendeti ya ketika ku nengkong pat kam yo ya ketika kuar kat te yo ya ka jeng yida ka waskem Nginya phai biang sika studio ho ngidang don ka jinga kren halor kani ka phang covid khat khandai ka jinga bat ketika tikani ka por ngan phai biang she I ba Hamar Singh te ha ka jing trai jung phi na so thu pidon ha kani as a convener ha kani ka covid management team te ngai phinya kandu bhai ki brio shanang sharum bat ha po ki khot jung ka kanya ka sengnyam ka ba pidon te ke ka concern la ne ka jing sngo ka ba ki penpau shaphang kani ka penpau pat ba shaphang kani ka jing aitika Kejeng Syapting ya ketika kelong kembali lai keren kedai nomor ki ke hamsaya ke kejeng duna jeng shania haki pedang ki pat baru di nakaliang jong kesengkasi covid management team ni ialam lenti ba ni peni dakan nuksa naladi ni pentet ba mengi bara ngila adap syam ketika ni yarap ban pensautu nak rekam bajai ba dan kam ban syam kini ketika ti ni pentet pru ba kejengkai jong kan niam khasi niam tri kalong ba ni wat ki lat ki lenti ban yo ya kejengkai jengkhia lingba ki dawai ki dasyen harengkat kenguk kadam nakaliang kesengkasi ni la penlong ya kebenta ban ai kanguk kadam hau lum bekentang lum sok pat benang yo blai try kan rat on down ri care yang i borok lang pat bakan ja no kan dia jengpang syaba sep kasmi syaba ngan benai ti wei nak mau bersio jong kan nyam ke ong ban im te brio te blai kani kemot nya ban perkhat lam ban ngau lam bat ajing syakriyo para bendrio di hakni ka por ke dan kam ya banginai kani ke jing syakri pentep ba ke jing syakri ke jing ngaulam yo para bendrio ke dai ke jing syakri yo blai kani ke pen raham syu ya ke bor kamayan ke badan hapo ke mensim ksiar mensim rupa tingin pensloriki ni ong ba tenguk kadam ke ya rengkat bat ke jing ai teka ti ni kwa mensim kani ke bu ban ong wat num artitin mensim ya ketik ban ai ketika bat shwa ban ai dengu dadam da ai kentin coblai try nombu nong pau te nasi kawai ka jabang yo sngo shaneng sharum mo ka baki ong ba larang shim ya kani ketika bat lada ja ai yangi lane kai ke ban ja manu ban kit kli ingi manu ban kit kli lada ja kanu mo ka baki ong katang adverse effect mo te hagabakum kini hatu kidon ki hapo ka sengnyam ga jom hi ba pen pau kum mi kita ki jat jing Syapting namte ngaskwa benrap ya ka jikran namanya ru ko man ai nuksa hakani ka ri jongi 90% jongki armed forces kandai pau naka sispa jongki rio kenhun sipai jongkari kila adap ai ka tika arsi but kandai pau naka sispa jongka health workers ki nong trai ka tanat ka koi kya kila ai ka tika sisian kat kum government reports ti lada kitu kiba ka kam jongki ka dai ban yadai ngi but ban penkot ngi kila ai ka tika ya ban ya perhat ya kan ya ka jak shisha ya kitu ba artian ban si kan ai mensim iki but kan pen sngus ngan iki kan ai ka mensim pen slur iki ti ngako abanong ba ngibaro tamba ka sarkar ka pan yai beteng ya kini ki vaccination
awareness programs. Kini wan ke jing pensyai namar ba kat nang dan kitu papersya mat gidan la kijang kijing temu. Ka sarkar kha ban tang ba ikan dia. Ti ngatep ba ngej ba ski kini ba parajan ki parlok ki bayeng hasam kilasem ti kan wan kata ka confidence. Kubli Shibun so tanak kata kejing pensyai kejong pi ngan pai si Dr. Kindia mentati Yim dan ke jing khang ya wai dei ya ka ban ai tika ni dan ke jing ko khana man chua wa ke jong wai dei ba no yang thleu ki bala long kum ki jing tho khana niam hangi ki bala ki jing le ki jing kyar ki jing ban somar ga long thik kum hagane ka juk ko man tai kam don ke kantin ka ba ong hagita ki jing tho kana niam jong i ba ngim dei ban aya ka vaksin la ne ketika dei tang ke jing ya dei tang ke jing da te ke ko bang kwa ban rap hang ne ban kham bagi pai ba kin kham su tho ya ke jing ko dor jong ka ne ka tika la ne ka vaksin ni dei ban phai sa ka history jong ka success story jong ka vaksin lada ngi pen kamau ya kini kalong kala belong kum ke jing ai man sim ya ki pai ba ban so tho ya ke jing kodor jong ka vaksin ni de ben phai sa ka history ba kumno ke jing pang ye bit ha ka tu ka por ka sim ye ki man sim reu shwa man lab ban sim ya ka vaksin dau Edward Jenner ka nong muna ka dei ke jing pang yang thleu le ni smallpox ha ka tu ka pon ado ka lai century BC hado khat khandai spa nyo punyo ka fatality rate jong smallpox ka dei hado life 4% batang ha ka snem jong ki khat khandai spa ki mensim kodor ki ba shim unyang thleu ki poi sedo ka san spa million ngut ni nado pasedang ka perthei la ne la dang yong ha ka scientific term nado ka big bang hado usnam khat nyo spa khandai phan reu ke dei ki snem la ne ka juk la ne ka era jong ka khlam bat ki jing pang nang ta naw khanyo khandai phan reu hado u khat khandai spa san pusau ka dei ki snem jong ke era jong ke discovery jong ke jinglap ke ningsem nado san pusau khandai spa san pusau hado khandai punyo ke dei ke golden age ke ba ngila yo ya ki vaksin ki bo bonjat persya ya ki jingpang diphtheria pertussis ki misal ki bo bonjat kat banado usnem kat khandai spa khandai popra hado ke bementa ngi im ha ke era ke bangyong second thought ko bang ya artatin man ni dei ban kamau ba lada mdei ka vaksin ka balap ba semu Edward Jenner ka jingpang yang thleu hado mentaru thalai kampat ja bat kandang sim sakanu teli ki jing im lada mdei na ka vaksin ka World Health Organization kam yo ban panbana ha usnem khat khandai spa prapo ba ka perthei kalalong free na ka smallpox te kini ki history ki bang idei ban kamau ha menta ka por nang ba yin so thu ya ki jing kodor jong ka vaksin to beli Shibun Dr. Kindia
ke jing ai jong phi du khindiat chapang mo ke ek belajar hapo ka history nang bangin so thu mo kumnu ki jana mar menchuang le I ki ta ki khlam ki ba bat kumnu ki u khun ben rio u yele lengba ki ta ki khlam bat oi ni ai ngo yok ble hi ba pat du jat u jat rio mo dang don hadu menta bat rengkat kini ki ngi I ka ne ka mo ke jing start science ka ba long ke jing rap yo brio doctor habang ngikran chapang ka science but let's say ngam tip phi kumi doctor phi ta khu bha thrai ka ne ka conflict lani ka comparison lani ka relation happening jong ka ne ka jing day jong ka ne ka jing niam bat ka jing science hatu ki patients ki bon phi hatu phi ta khu nem ki bakum kini ka ba pendko ya ka jing ya chaprang jong ka medical science kan ban jubab ya kata ka jingkeli jong fi bala nga shukwa ban ong ba ladangi kwa ban sungthu ba ya ka dor ne ka jinglong jong ka jabeng ka jongi ngan shubatai khendiat shapang ka ne ka jabeng mo haka ka dor jabeng jongi kala panlo ya ka haka abenta ka baki khot ka we ka pat ka baki khot ka limbic system ka balong ka shibenta jong ka jabeng ka ban kham hadien keba ar pede ke neocortex kebalong shibenta jong ka jabeng kebadon hakman tilingi phai shakane ngilab ba ka limbic system ka primitive part jong ka brain keba more concern ne keba yai ding ba ka jing sngo kata ka jing sngo kemut keba kata ne keba pediang ye kata ka jing sngo ne ki emotions ki sentiments ne ka jing tieng fear keba ki ong ne ka hope for a miracle mo ki jing man ki jing long baphala ban yarap dei ko work ling ba kata it works through that system ka jebeng jong brain kane ka neocortex pada kadai ka part and parcel jong ka brain pada khamat ka ba kham long ka ba long science base kemur ka ba pen I de ki jing shisha ne ka ba pen I de ki facts bat ka long ka part jong ka jebeng jong ni ka ba pen long yu brain ban lap I ki jing syam man pen start yak brio ban lap ki jing syam prang ke ba shabun ki bala ban pen roy ban pen par man pen syam phang shu yu brio ha ka jing nang jing start ka jong ti dadangi kran kini ki system it's complex part ti ha ka jing dai jong phi pada ba kli pada nga bo ang filap ni ame kata ka jing nget jong ki brio bat ka science bat ka belief mo ha ka jing sngo jong nga ba ka science bat ka belief ne ka faith ki ya la ka jong kelinti kim dan jinge dai hado kata dang ki ya la ka jong kelinti habang ong pada kumta ngamde ngaklemut ban ong ba ngi ki doctors ne ki engineers ne ki lawyers ne ki teachers ne bro any profession mo kim dai baki ong baki bat ya ka science te ki ngai chu yu blai ngi nget hi hu blai la ka jong ka jinget ka jongi nga don ha niam jong ka niam tre nget ya ka jing hikai jong ka niam jonga ndai ngam pen tu klar pada ya ka jing nget jonga kat kum ka bala hikai nga ha ka niam bat ka jing profession ka jonga ka dei ka ya separately ti hak badai bat ka ni ru nga lab ba buon hi ki brio ki ba ngi la treatment ta hapo hospital don hi ki badang nget hi ya ka ta ka belief mo kum baki khlung nge ngadil baki khana ti don ki ba yo nyang perset mo measles ti sisen bala pa nu nyang perset ki me ki pa ki la long panik ki ongin lej no shiyeng namar ba ngin hab lej pha duai ngin hab pha le kum ta bangim long ban ai dawai kita kat nu ngila batai ki kat nu ngila council ki hindai ka belief jong ki kadang ya hi kum ta don ka poru ba khulung bala hab bom ilong shuru ki lej la kalej so there don hi ki kis don hi ki break pedang don hi kata ka jenget ka jongki but andai kam da don hadu kat ban ong pede banganang la hi ban nyoy ki balong kum kita andai ki babuon hi ki dang wan hi sya ka hospital ban wat ki wat lat wat lenti ban yo ya ka jingkot jingkhia Publish bun doktor ta ka jing penshai ka jong phi ta ki benta jongi ubri mo kumno bing so thu kanu ka bay day bat ka ta ka jing sngo jongi bat kanu ka ta ka bay day bat ka ek ka ba day bat ki nong muna la ni ki jing shisha ki ba pen shisha halor ka ek ba ngi day ban ngen de doktor kin dia ha phila ban bandap halor ka ta he ka ni ka jing ta khu jong ki ni ki ar
si kata ke jinget bat kani ka bat baka science kan. Kijingai là dengan ông Fake là đã cái đây bản đơn bật cái reason bật nó nhà hấp ban panchong nia panchong nong rim thì bây đây bật cái jing sawal ya cái jing pang cái đây bật cái này cả khlam cái bang tung khổ mình ta có một bà nghìn ông bà là đang nhiều ông bà nghi đây ban chania ya ka science ka một nọ bangin berat nọ ya ka jingit niam jingit beli jongi nghi đây ban kamau ba hajing sha neurologically ro ya ki jingit beli ya ki jingit halal jong ka jing doai la proof faga medical science ba kiwan ra sha ya kata ka ke ka bangi ong ka jing kerku ha ka jing ko jing kya da ka ba kiwan ki jing kala ha ka bor met jongi ti ta ka daw ka ba dei bat kini vaksin ong kumbangan cuba ba ka ba long konsen ka dei ka ba ki breu ki ngam tharai ka dei ka niam ka ba palong ki ban num tre ya ka vaksin namar ba ka dei tang ka jing ting ya ka side effect tang ba kiri tengen ha ka jing niam te kebetulan kam ba menta ya kadai ba nagaliang jong ke sarkar bat kitanat jong ke health department ba kin kam hap trei ba in terms of the effective science communication ban dispel ya kini ki idea ki bang idon sofang ke vaksin te kini ke program kata kadai kawai ke benta bat kiwai ki jing ya kando kiba ka sarkar kala jukot kedai kawai ka benta ka bang idan kam ba ban communicate ya ka science ya ki pai ba kam tam ha kini ka por jong ka ta habai dai bat ka side effect kawai ka side effect ka jong ka vaksin hi kedai ka jing shit nga kwa ban pasat hang ne ya kinong pet ni program ba kajing sit kabawan hadin jong ka vaksin kato ngiong kadi normal kam dei ka kabawan ra ya kajing pang kato ka panpau ba ka vaksin ka trikam ban pen sisa ya kata kanong mena kalong ba menta subo la dadon ununu breu ba yo jingpang knyang jingpang infection mo Maria yo ya kata infection na ni ka jingpang jing yabit na ki knyang jingpang ka met jongi ki ong ka trigger ya kata ki immunity ka jongi mo ka balong ka first line of defense ko bayongi ni doktor ta haba ka trigger ya kata ki immunity ka penmi ya kata ki molecule ni ki substances ki ba ki ong ki cytokine ba ki chemokine ki trigger ba ki induce lene ki palong yo ubreu ba un yo jing sit ban yo jing sit ndai ba kadai ka jing pang kadai ka ba pen kiu ya ka temperature jong ubreu khnang ba un khanglat yo tu virus ne bacteria ubuim ha ka tu ka low temperature ba un bun yap taka ke effect jong ka vaksin ro kalong hata ka ju yem dei penting ba kata ka jing pangmet lene ka jing thamet nani ka jing shit kadai ka side effect ka bawan ra ini bagan long jing pang ini ban sim ya ka in the positive to blishibon doktor kindi ate menta shobangin penkut artat ngan ong iba hamar kindi ke jing kentu ken pam khaddo ke jong feeling ba kan ka program ya ki parlok ki bapet Squad kentu confirm bro pan
Sekulam bagi way ban ya sengap ya ki jing syap tieng jing artetien kat bala akar kam ka bajai sengau tu ko ban ben rap yang ba sengau tu spiritual but science ki rap ya kamat hakani ka por but nga kwa buruk ini ya dan ka jingket clear namar ba teng bun sien ngi perkhat khamta mangi girang ba i perkhat tang ya ledi ka jingem jungi tamba ki khna ki habar ki samla ka lawai ka dai jongki ba ti ya ban ya perkhat ba ya ke bangi ben sapriang social media ba ya senai ba mata buon ki yo ki ka rekam yo education kamla kam mampuak bakan betang ni kim yo ban yong lang di ru kelas penyelek kai kai gini ki rajung gi ki rang ba kelong ba ngas ngo bangi perhat tang na kaliang jongi bala San. ya san dia ya ban perhat ba ya kini Gede kejing shimba kejing kit klik jong belasan naga benta kalau we jong kini ki hap ki barit. Te ngapen pau kejing ai kublai ya baru kini ki laingot ki panelist ki jongi mentaga sngi I Dr. Deepde I Dr. O Kindia bakom ju I ba Hamar Singh ha kejing wani shimbenta jong ki ha kane ka phang kejing kren COVID khat khandai ka jinget bat ketika bangai scam baling ba kini kijing phliu jingmut kila nang wanra shu ki jing pensyai bat nganget scam la dadang don ki bobon ki badang bon ki jing arta tienu lesi ngin yo ban ya kren lam rengkat ba kita saneng serung ya kendu ki parlok ki parjor ki ba dang bon ki bom pat syai ba nganget scam ngin dang hi ban ya kendu wat lang ba ka social media ru ki bon ki bang yo ban ya kren ya kendu bat lesi kane ka rensan nang ne ka long ka we ni ki rensan ka ba phila ban page ban khmi ban yo ya kita ki jing pensyai lengba kene ka jing kren ke jing flu jingmut kenang mengilak masuthu ya kanu ka rai ka padai biang ka bangi de ban shim na ka benta ka bha ka miat lang jong baro te handuk bengin de sham biang ha ka wei pat ka program Dr. Speak ya ku blai fi baro